Hakasan tarik no pra hajar pusau. Menteri Rangba Khuborjylla Conrad ke Sangma ulah Pyllait patba ya kakon a sociological study of the Khasi religion. Hakajinga dan lang UCEM ka KHEDC ba penyat sing CM balat ho da Dr. Sharalin Kriem Mujat ya ka bala penmi da Cambridge Scholars Publishing House. Haba Pyllait patba ya ka ni kakon Menteri Rangba ulah ai Khubor ya ka Dr. Sharalin ka bala penmi ya ka kon jongka. Ka Dr. Sharalin ka lapan pau ya ka jing sngongu ya Menteri Rangba Khuborjylla ubalale ya ki kamburam ban Pyllait ya ka kon bat kala ai Khubor ru ya UCEM ubala kershan ban penlong ya ka jing penmi kot ka bajam. Ka Dr. Sharalin Kriem Mujat ka ka assistant professor bat ka ka he jo ka tanat sociology jo ka Shillong College. Kala yo ya ka PhD na ka school ba North Eastern Hill University halor ka phang ka jing puli ya ka imlang salang jong kaniam Khasi.